barobor kadai ka buram ka kabu bat ka jingkren ban shakri U Blei mamla klamda penpau ka jingsongu yai Reverend Chanlang Wardri bat baroh ki badan bynta hakai ka ba U Blei U Trai U yala Khubor ba ule hakum kini Khubor bat ngiyo iru ba lemba kani ka jingshakri hot klalong ka jingkyrkhu bat ka jingyo amansim ki babun ningkong yang asimen haban yo wan pet hi babun ki bynta ba kia kren ya discuss ka ketin U Blei naso ba U Blei ni ki si undang la bandang yai trai bat Khubor shibun ru bun ki bala ya kontak la ya phone la message lemba ka jing ai mensim ji Reverend Chanlang Wardri ru bandang yai continue ya ka lesi ka ni ka phangjong ka revival bala si tu ka por ngamla ban pendap lut shibun ki tining kong kong ba ngila ya phai tu ka we ka jingkren ba ngila yo sam spang revival ting yo iba ka revival borbor ka ka jingthe ka jong U Blei ya ka bor mensim khu jong u ti hani ka por kumbang ngila yo ya ka subject revival ti kumtang ko ale si ban kata ka kendon bat ya ka conditions for revival but the characteristic la jinglong revival ting hi ka tu na kalenong kitab chronicle ba ala no ba nyo bang tu ki khot ki bang jupuli barobor ka khot khat sawa kani galong ka kendon ka jong U Blei ba bangin nang yai yo ek revival ni nang yai maintain ka revival mo hot kalong kawai ban optin lani ban yo ya ka revival nrei kalong pasakawai ka jingkli ban maintain nrei U Blei kwa ba barobor ngin mat ka revival ka jing ka jongi te kumta awong hakalenong ka ba nyo jong ka kitab chronicle ka ba ar ka khot khat sawa lara ki brio jong a ki bla khot ka kerteng jong a ken pendret iladi ken duai ken wa di ka khmat jong a ken phaino dilti bam manjuki ngan sngo na beneng ngan ma ban ngan penkhya e kari jong ki te kumta kani ka kendon U Blei bangin pendret iladi kabangan ngan keren hadin ngan batai hadin kumnu ba ngin pendret iladi kumnu bangin terang U Blei mo kumnu bangin nang bangin syong that ha U Blei ba barobor ka revival ni U Solomon ru u ai ka jingja that ka rest kata ka tranquility ka serenity u ai na from all his enemies na baroh ki nong shun ki jong u ba kumnu bangin nang ban rest ka ba le singan ngan sakren hadin as nang batai ba kumjur u Jisu ong khatwei ka lenong ka arpupra ka gospel Matthews ba 1p bathat ki bolwat ngan ai fi jingja that ba hagar pori ba bangi di ban so thu ba kini ki ba kumnu ngin so thu bangin nang song that bangin enjoy U Blei bangin ma ki jingkyrkhu U Blei ketika ni galong ka kendon ka U Blei bangi di ban penrit ladi bar ka jinglong jo ka revival kan long ba ha tu ki por ki bri ki penrit ladi ba ki ma ka jingkyrkhu kumula kular U Blei kumba kila kendu e kata ka kendon ka U Blei u dawan ki ti sakawi pada ka karakteristik ni ka jinglong jo revival ka long ba miyo ibet ba haka kitab chronicle ka baar kalong ba nyaw lani haka kitab Habakuk ki bangila ipet ya to kawi ka jingkren ru kalong balai ba ka ong to haka jingbitar ka jong me kan mau ka jing isnai baka jinglong jong ka revival kalong bet bala dangi nang man penret ni kendu kita ki kendon ki jong U Blei ki jing dawa ki jong U Blei ki jing ki penret la dingi terang riba bangi yo snoi ka ketien ka jong U Blei kata kalong ba U Blei pada unthe e ka jing isnai ka jing ka jong u ba le singan batai hadin kumnu ngi laban su thu shu ya ka jing isnai ka jong U Blei ting yo na ka ketin U Blei na ka kitab kam ki apostle nong balai ka kandai ka ketin ka ong ba U Blei un pha no ki ayom shong pangat na khmat U Trai bat ba un yo pha yo ta U Chris ya u ba u la thung khnang ya phi U Jisu ken ya u ba ka dei ya ka beneng ban pediang hadu ki ayom ka jing penthmai ki baroh ya ki ba U Blei ula kren da ka sentur ki nang ethu rupa ba khut chungu ki ba na du men barin ting yo hang ni sai kedar ba ka ketin U Blei ko ong ba shwa ba kanon ka jingkut ka ba khaddu kamut ba U Blei unthe shwa yu mensim unthe shwa ka bor ba kanwan shwa ka revival bat kani ka wi ka ba ngasit sutanat ban ya phliu li ban sam kalong ba bun ki briu ki kran ka jingwan arsien ka jong Jisu ki kran ka Jingrongnoh Henry ka wi ka long gani nga siem bai ka Jingrongnoh bat ya ka jingwan arsien ka jong Jisu nga siem ka long kumuslap uban hiar na beneng tamba ka jingkli ka long gani kumnu slap on wan hiar na beneng habangi
kum ka balang kum ka met ka jong jisu ngimpat pen kre ya kata ka lieng mengin rung banda yang i ka jaka ban pediang no ti ka jingkli kaba ngijus ngutenat ban ya keren kalong ba kumnu U Blei Un kata ka jingwan arsien ka jong ka rapture kum ki ong pareng ka Jingrongnoh kumnu Un lada ka met ka jong kampat long bala kre kumnu unong lek kurim Un haba ka kurim pat kre ka judon mo kan hong lek kurim ka ban lek shong kurim klemda riam klemda bet klemda pong ki jan pong kan chulet kum tu haji sing na try kum kata ngin pat ju yo i menuru Henry barobor kanong let kurim barobor kalong bala kre bat hak bun gi jinga tho sedi gi pop gi spasin kalong ba ki dapen kre shwa ya kanong let kurim de ki kenta lalu men step bahkan ipu ipieng ban itanat bat kumta unong let kurim ru ustanat kan banwan ka jingkli yang ni kalong bet ba kumno unong let kurim unwan lada ka kanong let kurim kampat long bala kre U Blei uhaban pa ikri Ribaibal uhaban pa ya kata ka bor ka jong u ba kanong let kurim kanong bala kre kanong prepared kum ong da ktien pareng ka donut ka jong ngi la si babun kalong ba ka jongaru ba tongin ngin pechwa bangin pen kre na ba fi ka ktien U Blei ko hang tu ba ka hima jong U Blei kalajan dai it's the ktien parang ki ong the kingdom of God is at hand Henry na fi pet ka ktien Greek ta ka jing sisya ka dai the kingdom of God is in your hands kamut ka song hanga phi ban penwan kloyu jisu ne ban pen slam ya ka jingwan ka jongu ka song ka jingla bangin pen kre ka song ya ka jingla ba hangi ba kanong lek kurim kalong bala kre da fin pet ka ktien Greek kam dai it's in your hands but kam dai it's the kingdom of God is at hand the kingdom of God is in your hands it's in your reins fin pet ni babun naka City Petros bat kumta ter babun naka ka ktien U Blei la se nginum don por ban pet kata but kan kam simpor Henry new iru hakap testament ka barim hakapor ka ba ngikan mau debit ulasha be no nalaka jongka nongba hau khunjung Absalom but kumta anda Absalom ulayap kitu ki brio ki ong kamdei ka poringi ban walam no yusim David bon wan sa sisien ban sanchar kamut ka jingmut junga kalong bakal syong hanga hapi ban pen kre te kanong lek kurum ka syong hanga hapi ban walam yu jisu mdei bo jisu unsuwan kata ka long ho unwan tang ba ka syong hanga hapi ba bangin pen kre ha ya ka met ngin pen kre ila di ngin pen kre ka yang asam ju ngin pen kre ka jat pen riu ngin pen kre ya ka met ka jong jisu bat hang ta kan u jisu la banwan ti shu ngi ina ka ktien ju Blei ba na ka sithi nong room ka le nong ba phra ka khot ba khat khandai ko hang ni na mar kata ka jingkhmi kyrmen kemang ka long ka jing thau ka khmi lenti hir ya kani ka jing pen pa ki khun U Blei kamun the whole creation kum ka thot phareng baroh mo ka jing thau mo ka jing thau ba baroh ani ka jing thau mo ki lum ki baroh khot the whole creation ka ktien U Blei kong it's waiting for the manifestation of the sons and daughters of God kamun ka ap man pen pau no yaki khun jong U Blei yaki khun chenrang ba khu kan thai ki jong U Blei kamun the whole creation baroh ka jing thau ka up hir ka up dik ban pen pau no ek epitep ya kanong lek kurim ka jong jisu ban pen pau no ya kata ka jingmayan bat ya ka bor jong kanong lek kurim ka jong jisu ka balong ka met ka jong u kamut ba menta nginum long khuslai ba lanu jisu nwan lanu ka Jingrongnoh kan wan mo bun ki ngilong khuslai Henry to ngilong khuslai ba ngin long khuslai ba ya ka met jong Chris ban pen kre ha ban pen long ready ya ka met ka jong Chris ban pen dap bor ban bengin yop yang kata ka bor mo ban empower
mo da khtian phareng khamrus pa nyat mo ban empower ban enrich ya ka met ka jong ukres kamut tong ine kham khuslai bangin pen khre ya ka met ukres kata kan ka baning kong kata le ka jingwan ka jong jisu ka rapture ka jingrongnoh le singa na agi nuk sai balong lingkot kalong le si kalong kum kelas 3 henrei kumnu kan ngin le cha kelas 3 la datang ka kelas 1 rong 4 pas kumnu kan ngin ya khami lenti kata ka jingwan arsien ka jong jisu ngin khami lenti kata ka jingrongnoh haba khamda pen khre pitharai jisu unwan mo unwan ge kanong le kurim kaba anna kaba matla kaba mdon riam bomdon be rei nganget scam bo jisu unwan ne kata ka kanong le kurim kaba dap da kabor kaba dap da kaburam mo bat kata kanja haba ka jingthe ba kari bible kanwan hangi simet kum ka yin bat kum ka met ka jong ukres la sem ka jat ben ri begin kim bat mangingin walam ya kata ka jingwan arsien ka uji mangingin walam yus em sin seperti bat sakawairu ngaju perkhat ngaong ba ka jingwan arsien ka uji su kalong ar bynta mo ka bynta ka baningkong kalong ba uji su unwan hakamet jong uswa unwan arsien unwan na bnek lasi ki buon ki hikai ki ba ki bolong very exciting ki ba ngimdon por ban page na ka kitab jing penpau ki ba so tanat ki ba fin so ketik ban tip shu pang ka jingwan arsien kan jayu ha ka millennium period kum ta ter ten rei kai ka banga kwa ban ong kalong bit ba tongin kamlong concern laling in kamlong in kam sim khia in kam smu khia mo ba ujisu unwan shwa lamba ka met ka jong lamba ka Ribaibal fi unwan shwa ka bor ka jong kanlong kumnu pitem kanlong kumba ujisu lawan ya biang sa sisien hang ne pertai balai lamba kata ka bor jong ka met lamba kata ka bor jong ka nong let kurim waktu U Blei Un ka city Ephesus ba ya ke jingmayan ba dia ke jing start besertap ke U Blei la pentip lemba kamet ke jong ukres la pentip lemba ka nong let kurim don swa ka jing so khia ban pen khre swa ka nong let kurim ban pen khre swa ya kamet ka jong jisu bangin yo amat swa ya ka Ribaibal simet bat kum ka yin bat kum ki para ki para marjan marpa kum ka jat pen ri bro ko tikum ta kaktin U Blei Un ba pi haga city kolosai kalau nong baning kong ka dekat bar punyo ba ukres sapi ka jingkren ka borom pitep ka jingkren ha ukres bat ka jingkren klem ukres ka pher ka jingkren haba ukres sapi lada ukres udan hangi ka aibor kata ka jingkren Christ empowers hope kamu ai ka bor bang ka jingkren ha ukres kalong ka baskem balai bau ada dap yap de ada dap mipat de ada dap ai ti jingkyrkhu ada dap proof te la dia ngi scam bang idon utaw nong ngelam U Trai U kenrat ada yap ada mipat bang ni tip scam bu ai lot dia ka jing job ai lot dia ka jing moya ya ka bor hangi balai bangi kyrmen utaw ba kyrmen ukres unum penleran bu ko kongtin U Blei waktu U Blei Un ukres sapi ka jingkren ka borom kamu baroh ka creation baroh ka jinglong ka phai bet sapi pat sanga banyo ka jingkren kamu dia tu ka dekat ukres sapi ka jingkren ka borom ya no pen a jingkren pi a jingkren chwai la dia ukres udan ha kyrmen pi a jingkren gi bahing basam pi a jingkren ya iki para banget iki paralok parajor ya kal imlang salang ya ka jat ben riau kalong bet ba ukres sangi abang ikran ni ka jingwan arsien ka jong jisu ya ka jingrongnoh ngaong ba ka jingwan arsien unwan swahangi ka balang unwan swahangi ka men unwan swahangi kanong let kurum ka jong jisu kalong bet ba nginlong kum ka Mary kalara ya jisu hapo jong ka bat lei ka Mary ka bala walam ya ka jingwan ningkong ka jong jisu tikum ta
Manga ma phiru keng ngin rayu jisu hapo ajungi bat manga bat ma phi ngin de kita ki atiar ki ban wa lambyang ya ka jingwan arsien ka jisu bat ya ka jingrongnoh tinga sudan kata ka jing sokhya ba kini kisngi ngibun ba ya kita ki jingkhu slaing ong lanu jisu nuan na ong phi unwan swa kanong let kuren unwan swa hanga phi kanwan swa ka Ribaibal hangi bat kumta mo ka jingwan arsien ka jong jisu un sawan tikumta kadan ka jingkhot yang ha ba je phi bangin terang ni U Blei ngin terang ba unwan ha Khubor ka jong kumangala ya sama ka baning kong ha ka sngi Khubor jong mo ba unkat ba unwan da Khubor ka balang amta ka burom U Blei amen.